Halo perlok nukun syam ngai kublai ya pi we pai we hakan ka por ka bamata leng ba jong kan ka channel ka jonga kine gilong ki kentin ki bana kalyang jong i Dr. Ricky eje sengkon na shwa ba i in khlat ila ya thulupa ya haswa ba ma i khlat ka por ka ba ma i job kum MP na kalyang jong ki media ki lej ban interview ba lej klijing kli ya u ong u jubab ba ngamnom tikena ya ka syuki sansnem lani gala ban dunaru ya ka syuki ka banganga bat namar ba kane ka pertesngi ka bangi im ngamla ban senya kumta sibun ba ki kentin ki bana kaliang jong i Dr. Ricky eje sengkon ilaya thu bat kini kilong kimat ki kentin ki bama i ikren parlok biye yang ni sangap ni kentin ki bama i ikren ni percongdor ni perkhat jeliu ni perkhat jana yang ni kentin ki bama i ikren kano kalong kajing sngau san kajing isngau sangsat i kajing sngau phumet habangi sngau yang ni kentin ki bama i ikren te parlok biye ngamna puslem ngam sim yo kapor pi yang ni sangap no yang ni kentin ki bana kaliang jong i ikren Agadi banyak tu kabian namar ngati kena pengenyam balok kenrat. Jong se ke jong MP ke jama kanong tatong ba sansnem na tip kapertai ke bamdon kapatap ke jing bam dikna. Jong se ke jong MP ke jama kanong tatong ba sansnem na tip kapertai ke bamdon kapatap ke jing bam dikna. Uta ba po kam klar bani ke besaba. Dang don nong sun pala penyutrai jonga bajong pi dang don mundon ka jing yap yo banget kalong ka jing kemen te kum lo ganum kemen habi mei bat ilok jonga kilong ki bala mat yutrai manta kila lat na gani ka jing kordet ka jing ban jonga jing shitam ngelong nong job haga kerteng ka jong utrai jisu bat dei nomor kata kadao na po samrakhe ka jing yap kalong ka jing kemen habangi don yutrai Kadai kejala kabak kut haga jingkron smosi haga tagari kabak paho haga ri kabak blewak kerku merengi lompat kari kabak kerdo Kat bangadang ring mensim agni ke selakando ngan sakhi ngan syakri ilau jong ukenrat. Language is one of the important elements. For many years we've been demanding for the inclusion of the Khasi language in the 8th schedule. Don long sun pala penyutrai jonga bajong pi dan don mundon uta bapa ula tanong yo setan ika papa jaga jingyap Namar yang aban im kalau mukris bat banyak kalong kajimentai. nadang ngilong sisa kita kibayang dan bentau trai kiblar ri ka buram ka jong trai uplay wong kuno kitab Deuteronomy dan ang kamar plan ni puni dekat meningkam dekat sah nan kerku yame kat ka bagakti jome kakta an kerku kalangkha jome ka bri ka jome ki jingri jome om kaktin ka jong blai ni so sorong ni laga jong ka jingem shina ongin le nang ni sakma dagam ni kari ka ba ka jong Agadi banyak tu kabian namar ngati kena pengenyam balok kenrat. ja ayu ya ka jala jong kom kom not ha ka jala jong ka dau ka ba pangila tunai na ki jong ki jong ka kaktin ka jong blai Agada kari kabam don jing pang jing syutam don jing yap don jing yam don jing sosi. Agaki umat utrai unyat